seng MPUF East Jaintia Hills mynta ka sngi ap 9 tarik ka leh ban ai da ka jingthoh sha ka ophis u DMHO Civil Hospital Khliehriat ban dawa pynshitom pyrshah ïa ka doktor kaba kren tohmet pyrshah ïa kawei ka longkmie armet kaba wan sumar hapoh kane ka hospital. Kane ka jingdawa jong ka seng ka la wan long ruh hadien ka jingïoh pdiang ïa ka jingujor halor kane ka jingkren tohmet jong ka Doktor Siwan kaba dei jong ka OBG specialist, obstetric and gynecologist pyrshah ïa katei ka longkmie armet kaba wan sumar check up. Mynta ka sngi kum ka seng Meghalaya People Health Friends, MPUF East Jaintia District, ngi wan ha khmat jong u DHO hapoh East Jaintia District ne ban buh kawei ka complaint ïa i Doktor Siwan OBG ba peit, khamtam ba peit ïa kine ki kynthei kiba khamtam kiba armet kiba khamtam specialist ban ïoh. Te ngi ïoh ka complaint khamtam ki nongpang kiba ki ai ka, ki wan ban complaint ïa ngi ka seng MPUF. Namar kane doktor ka shim ïa ki nongpang bad ka byrngem, tang ka byrngem baroh bad ka mai ka tim ïa ki nongpang haba ki wan check up hangne hapoh hospital, hapoh civil. Bad kawei ka longkmie ka la ïathuh ïa ngi ba ka leit check up hangne hapoh hospital hangne hapoh civil. Bad kane doktor ka ong ban check tang dep bad kan check tang dep bad ka ong bad ym bit ba wan shim dawai hangne. Te ngi kum ka seng ngi buh jingkylli ïa kane doktor kaba kawei. Phi wan hangne phi wan personal jong phi ne phi wan private ne phi wan kum nongtrei jong sorkar ne. Te balei phi ong ïa ki nongpang ba ym wan bit ba ym wan shim dawai hangne hapoh civil Khliehriat. Te ki hangne hapoh civil Khliehriat bun ki baduk ki bun bah. Hynrei ki sngew ba ïoh jingïarap ba don kane hospital namar kim don lad ban leit sha hospital ba malik ban shim dawai. Te ngi kum ka seng ngi ka la kyntu ïa u DHO ban shim action ïa kane doktor mar mar ban shim action ïa ka ba ym bit ban leh khamtam ïa ki nongpang haba ki wan ki nongpang ym dei ban byrngem ban mai ban tim ïa ki bad ym dei ban ong ban sumar tang dep ban check tang dep bad ym ban bad ka ong ba ym wan hangne hapoh civil ban shim dawai ym bit ban ong ta namar kane civil ym dei ka jong phi doktor nga kwah. Kane civil dei ka jong paidbah jong sorkar ka la buh kyrpang khamtam hangne hapoh Khliehriat ban shim dawai ki pli ki baduk baduk. Ngi kum ka seng ngi la kyntu jur khamtam ïa u DHO ban shim khia halor kane mar mar namar ka doktor kan don kum kane doktor kane ba khor hangne hospital ki nongpang ki pli ki baduk baduk kiba nang kyndong kin poi shaei. Dei teng teng kan sumar tang dep baroh kaba la namar ka la ong ban sumar tang dep ban check tang dep teng teng kan leh tang dep baroh. Ngi kum ka seng ngi kwah bad ngi kyrpad ïa ka sorkar ba don burom ban shim khia halor kane ba ngi la phah jingthoh sha u DHO ban shim action khamtam ban leh mardor ïa kane doktor. Kam sngewlah sngewbha ban rah da kawei doktor hangne hapoh civil hapoh Khliehriat. Ngi na liang ka seng tang kata ïa.